Rahbor nakaslem jong udongsan Hima. Hadin ka jing toket ki pulet bat thwat ban kiam ki bat Thmu ban Rahbor khna bat ki bale man le ban de chaw school kum bala kno arngot ki brio ki lalet mi hi shathanat la amkhra hadin bala sngo ye ka jing sha kno bagi Thmu ban Rahbor khna school hau kurwa khubor ba pelat da u superintendent of police ba Vivek Siem laong ba ki balet shala amkhra Presbyterian High Secondary School Shillong ki let ban shaw ye u khna class kg handai la antat ba ka de ka jing Thmu ban Rahbor khna Komta hadin ke jingti benia bat token lade ban penting kena bagi arngot kibrio kilet ban shaw ya upersa bat ukhlong ba pulie kelas kg da ka basu ai da ka kerteng sen bat kani kala bu jing e namar kanohi kai kamla ban tep kerteng sho loong ba kani ka kerteng sen ka dei ru ka ju ka kerteng basisha jong iwe pat ikhna ba dei lang ha ka ju ka kelas komta kani kala wan ra ka Jingsngewthuh bakla Komta kikmi kikpa jong baro arngot kila let mi shathana la khra kanthop ru ka principal bat class teacher kala khra Presbyterian High Secondary School hadin kani la pen shisha bat pentikna bakani ka jingja ka dei tang ka Jingsngewthuh bakla la ong USP